Kublai ya phi baro kapang kabangan keren ha phi menta kalong kadujong snau bha subscribe like bat samlang sha kiwai ka kadujong ka kanten dujong kawan na ka tin kri ke henna ka kanten ke henna ka dei ka kerteng jong ka them kabadon sha ka benta basya the satngi jong ka Jerusalem ujisu upen paw ya ka kerteng jong ka ha ka gospel hadu khat wei sin Ukran ya kani kum kadak kashin jong ka dujong laring dur ya ka jinglong jong kani ka kerteng na ka jutang barim ban ka jutang bathmai banengkom kehena kadai ka thembaret ha Jerusalem kane kadai ka jaka mane ya kiblai molek bat bal bala kenya ha kini kiblai da ki khlung in shem ya kane naka kitab jong prophet Jeremiah kalenong ka banyo kad khot ka balai pho hadu lai pu a kalenong ka bakhat khandai kad khot ka banungkong hadu ban riu kalenong ka balai pu ar kad khot ka ba lai pu sang ka ba ar ha ka jutang bathmai ka kanten kehna ka thau ya ka jaka bret nyun kane ka jaka kadap da ka jisma utung babon jan ha baro silenter ujisu wan ra ya kane kadur jong kane ka jaka khnang ban hikayengi ba ka dujo kamdei ka jaka ban penkhot ya ka mansem henry kadei ka jaka penchitom da ka ding bom julim in shem ya kane na ka gospel jong Matthews kalenong ka basan kad khot ka ba arpuan kalenong ka ba khat pra kad khot ka ba khandai kalenong ka ba alpulai kad khot ka ba lai pulai kumta ha ka ba kot jong ka jing im jongi ha ka perthai ya kitu kinong pom ki bom tre ban kala ka ba mot kin sasya pensitom ha ka dujong baro si junom Matthews kalenong ka ba sipau kad khot ka ba alpupra arpusan khot sa puwei bat kad khot sa hundriu kiwei pan kit khot na ki kitab jong ka Bible ki papen I ya ka jing shir khe jong ka jing sha pensitom ha ka ding bom julim ngin shem ha ka kitab u Isaya naw ya thulupa kalenong ka balai pulai kad khot ka khat saw kalenong ka ba hundriu kad khot ka ba ar saw na ka sithi jong Judas kad khot ka ba nyo na ka kitab jing pen paw kalenong ka ba arpho kad khot ka ba sipho kumno ublai ubabaha bat bakan rei jing e unpha yakimen sem shadujong utrai umkwa yanu banyam henry babaro kenpoi sya ka jingkla ka bamon na ka sithi ba a jong Petrus kalenong ka balai kad khot ka ba khandai omdei ublai ubala thaw ya ka jingyam bat sobha ba kiba im kinyam naka kitab jingsta kalenong ka banungkong kad khot ka ba khat lai henry lada ubriu ulong usyakri basniu un perkhan ukan rat jonga udang slem banwan ban usdang ban sho yala kisyakri bat ban ya ba medi bat kibuan ukan rat uta usyakri unwan phai hakasngi ba khmi lenti bat hakapor ba tem di ukun rat un bidai ya u bat un pha lang ya u bat ki asam hangta un lenyar bat un garet benen Matthews lenong ka ba arpusaw kad khot ka ba saw popra hadu san puwei kadejong kadai kajing ya khlat na kajing ya long ka wei bat ublai bat ka beneng ublai uklem pha yanu ban let shadujong henry da ka mon balai lui la jong ban ya khlat chi junam bat ublai ula ai hangi ukhun men rew ya ka mon balai lui bat lang ba ka ni ublai ula sha yangi ban jin ban le ya ka babha ni ka basnew da ka ni ublai ula sha yangi simen ban pediang ya u ni ban kentai ya u gitu kibayam
kiba da kamon sobha la jong bat kiba lakan taj bat ngej ha ublay bat kila lat kajing ia jong kini barabor ki penkhen ya ka hukum ublay ha garukom le ka bom don shu karukom im tibreu tiblay bat barabor ki kentaj ban kela babot kane kajing im jong kila bu lepa yalade ha kadujong bat ublay don jakashu ha kajing im jong na kane kadaw ki men sem ki ba poi shadujong ki dai gitu ki ba le menti bat ki bom kwa ban kela ka bamun na ki pop bayam ke ka pop bayam kadai ka balale pop khnang namar ki bale kilatip lepa ba kalong ka pop henry ki le ya kata kum kanuksa kajing penkhen ya ki hukum ublay kajing pendukut daladi yala kajong kajing im ne ya kajing im kiwai ba penslur ne yalam ya kiwai ban penhap khun penhun ya kajing brai kado kajing bat bor ya kiken thei ne senrang kajing ya phet lok kajing khwan lalot kajing jaitu kajing dombe kajing bishni bar kajing sarong kini ki penyaklan ya kajing ya dai jungi bat ublay de khnang banwan ra biang ya kajing ya dai sashi sen hapdeng jungi bat ublay kalong da ka ba kala ka bamon bat let sya ka sakramen jing plapong u Jesu ukran bun sen syapang kadujong kabalong ha gadur jong kadeng kajing dum senya bat kitu kiba da kamon la jong kin sa ka ang dan ya bat keriat benen Lukas khat lai de khot arpupra kimen sen kiba don ha kadujong kila sya pencitom na kadaw kajing le lenden na ublay Catechism of the Catholic Church ka number ka ba siajar lai pusan hadu siajar lai punriu ngidai ban kan mau bahaya kani nginam la dalilai ban yalong kawai bat ublay lamda ngimdon kamon daladi ban yau ngimla ban ya ublay ladangi im ha kapom namar kipom kilong persya yau ya ki paramajan lani wat yaladi uta ubam usa ha kajingya jar ubasyun yala upara ulong unong peniap breu bat pitem baha unong peniap breu kajing im bom jukun kamju sa dalele in syamya kade nakashti barangkong jong Yohanes kalenong gabalai kat khot kabakat saw hadu khat san banyam ha kapor badang don kapom bayam klem kajing kela kapamot bat klem wat kilat jing ai yala kajing ba kajing isn ublay kane kapan syai kadar ba maki dala kamon balai lut lajit banyak klat chi junam bat ublay uburam ya kajing jit jungi bat umju penbor yangi banjit ya lane banbut ya kamon lajong insyam ya kade naga Catechism of the Catholic Church kan number ka ba siajar lai pulai hadu siajar lai pusa kat kum kamon ublay bat kajing wan long breu Jesus Christ syakane kaperthai kalong baki breu baro kin like bat kilong kawai bat kat kum kajing duai le nyam jong kabalang kaduai ba baro kinwa bat kin shem ya ublay bat ai ba kijing isn jung kan kring ya baro ban poi sya kajing bom jugon kin shem ya kade naga kon Catechism of the Catholic Church kan number ka ba siajar lai punyo play sibun ya kajing sya sko jong pi tu ai ba ublay unkur khu kudo ye pi baro